Kohan men kopara how try Jesus Christ menta ka step ngedang sios ngau naga gospel jong Lukas kalanong kebah hendreu dekot arpo hado arpo hendreu. Jisu ha kana ka gospel kebah menta ukren sepang ka jingsuk bad ka jing kordit. Uhikai yang ayapi ka ka jingsuk bad ka jing kordit. Ka jing baha ka jing snow kaban sa wan ha ka jing im ka jing nga ka jing pi. Kajing suk, kajing baha, kajing kredit, bar kajing sosat, kan sawan ha kajing im, kajing nga kajing pi, kat kum kajing im, kabangi hingi im, ningile, ha kajing im jungi kabaman la kasngi. Uji suruh kumju ong ha kane kasngi. Kajing kemen, kajing baha, kajing kajing suk, ya barok kito ki bawat ya kahima kajung belai ha kajung im jung ki baman lakasngi bat kumcuru ya kito ki baim ya kahima kajung belai ki baim ya kajung hikai kabau Jisu ulah hikai ne ya kalenti kabau Jisu ulah pen i bat kumcuru na kebenta kito ki briu ki bapen benar ne pen priang ya ka gospel ka jong trai ne ya ka hima ka jong trai ha ki weipat kin sayo ya kata ka jingkmen kin sayo mat ya kata ka jingkremen kin sayo mat ya ka jingsuk kin sayo mat ya ka jingbha ki jing ka jingkurku ka jong trai ha ka jing em ka jong ki den mata ka dau ha ka na ka step mangi I wei pai wei ngi dei ban keli halade hato shisha ngalong ubriu ne kabriu kebaim ya kahima ka jong blai hato shisha ngalong ubriu ne kabriu kebapen bena ya kahima ka jong ublai ha ka jing im junga baman lakasngi yolese mangi wei pai wei kohan men ko para ngila landet ngila klet ya ka keba utrai ula pha yangi lane ya ka keba utrai ula khot yangi banle kanai kadai ke bau trai Jisu dalade ula ai ula pan kamti yang i bangin le ha ke jeng im jeng i baman la kasngi kumjuru ha kanai ke gospel ke bangi osngeu Jisu ong suk ma pi ki baduk kahima ublai kalong ke jong pi suk ma pi ki baduk kahima jong ublai kalong ke jong pi kamut ayu ke baduk ke utra Jisu ong ke baduk ha ka ying ka sem baduk ha ka spa ka pau baduk ha ka jingdon ka jing em ka jingi om ka ne ka bautrai u kwa ban ong ne ban kren hanga happy ha ka ne ka step henry ong ki baduk ka men sem ladang adon ka spa ka pau ladang adon ka hajar ka tengka langadon ka ha ka jing em ka junga ha ka jing em ka jung pi ngim dei ken ban it yalade ha ka to ka spa ka pau ngim dei ken bangin sha temrau ha ka to ka spa ka pau ne ha ka jingdon ka jing em ka jungi mentang ipet ha ki baying hasem jungi mentang ken ngipet ha ki badan ha ka ne ki imlang ka salang ka jungi baro mangi ki bru yo lese ngidon ka spa ka pau ngidon ka bha ka benta ngidon ka ying ka sem ngidon na dong shadong ka ba ngiduna ha ka jing em jungi mentang bonangi ngidap ngibiang habaro kiliang haba ngidap ngibiang kohan men ko para ngidang syatem rau ha kito gijing don gijing em gijingi katba ngidang don ngimhon ya ka ka bangidon hanrei ngidang kwa susu arsya banang penhe banang penroy iya ka ba ngiladon ladang adan kawai ke kali ngam semhun bangadon tang kawai kito kali ngadang kwa susu arne lai teligi kali hakayi ngejonga ladang adon silum arlum kajaka ngam semhon ya kato ka bangadon henry ngidang kwa arsya laisha bani kato kanai kadai ka jing ka bangi yomat kanai kadai ka jing sneu ka bamangi baro kibreu ha kanai ka juk ka jungi ba ngi yomat kanai kamdai ka botrai uong ha kanai ka sngi lengba kanai ka gospel suk ki baduk kamensem ngiduk kamensem ha juala dang ngidon ka spa ka peu
wala dang ngidap ngibiang nadong syadong Henry utrai kwa kenyangi ngindon kata kajing sngurit hakmat utrai but hakmat kapertei barok kawai bangin don kata gajing syania tang utrai bangidei banong haladi kane kabangadan kamdei gajunga hanrei kadei kabautrai ula ai yanga kadei katra bautrai ula pendapan biang yanga kane kabautrai ukwa banong hanga pada pi mentaka step bangidon kata gajing sngurit hakmat utrai dei utrai ubala pendapan biang dei utrai ubala ai yanga di habakumta ukwa kenyangi bangin pendon kam ya ka ka bangidon ha gajing em gajingi wala da ka dei gajing nang gajing start wala dei ka spa ka po wala dei ka bha ka banta gajingi bangin pendon kam na ka banta ka borom ka jung turai na ka banta ka bha ka miat ki jong ki para breu gajingi kane ka ba turai u kren hanga badapi lada mangingi pendon kam ya ka bangidon ha gajing em gajingi naga banta kajing baha jong kajing sim junga bamarway naga banta kabaha kamiat jong kiway but naga banta kabarom kajung turai utrai unsa pendapan biang yangi kumbang ilong nabas dang ngin yo ya kata kahima kabau turai ulapan kre naga banta jungi ngin yo ya kita gijingi gijing gerku kabamangi ngidon kam ha kajing jongi baman lakasni lada mangi kohan men ko para ngimdon kata gajing sngurit hakmat utrai lada ngimdon kata gajing syania utrai lada ngimong ya ladi kat kebangadan kadai ka bau utrai la ayanga ni la pendapan biang nga utrai unsapan rambengi ngin sayo kata gajing kordit keba ujisu u la kren hakane ke gospel keba menta kasngi kumbau Paulus bukhoj uang ha ka jing pulai ke badan kong kohan men ko para ni long ki khun jong blai ni long ki breu jong blai utrai ula pen mi pa yangi utrai ula ai yangi ke jing im den mata kadau bamanga mapi ngim dei ken ban long u breu jong kane ke perthei ngim dei ban IT yalade ha kane ka perthei ke pamenta Henry to ken ngin im ka jing im go jingi ka jing im how try kajing im mensim how try kajing im kamedro how try kane ka ba Paulus bukhojuru upan kan mau yangi lengba kajing pulai ke badan kong kohan men ko para ha kane gasngi kli halade mapi wei pai wei ki badan ha kane ke yung khoj ingkan tang mapi ke bayos ngeu ya kasur ko jung try na ki yung kisem ko jung pi kli halade bu kane kajing kli hato ngalong ubreu uba yem ya kajing em junga katkum kane ka perthei ne katkum kamon ka jong ublai ne katkum kata kajing kwa jong turai bangen em ya kajing em mensem junga ne nga em ka kajing em ka bapenhun ya kamet ka junga token hakana ka step ngin bu ya kane kajing keli halade bat ngin jubab marway kerpang tongin IT lade how try ngi kerpa de try baun krosyan yangi baun yarab yangi bangin laban em kajing em gajungi ban bud ya gitu gajungi kai ke ba utrai ulapan yangi kam tam ba ngin long kita gi bas nguret akmad utrai bat ngin long kita gi breu gi balaban chania ya ke bangidan ha gajing em jungi kaspa ka po kajing nang gajing start ka bah ka banta ka bangidan they try ubal ai they try ubal pandap yangi chisu be ngi kerpat yame mamen pha kabor ga jume kam tam ya men sim bokoj ban kersyan yangi bangidan kana ga jing sngurit ban pediang ya ke ba ngidan ha ga jing em ga jingi ka dai ga jing ai ga jume bangin lar ban panon kam ya kana ka bangidan ha ga jing em ga jingi na ga banta kaborom ga jume na ga banta ka baha nak banta ka baha kamiat jong ki para brewi jongi en yero yo Jesus Christ Amen.